Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Wat laki babon ki kunhon seng bahalang baper kila hiar syakasnong balakhawa ban pa pensenge ya ka jing pentre jong ka sarkar Assam ya ka surok PMGSY hakasnong balakhawa bat kumjo ro hakasnong New Balakhawa kabadang ha mapo upo Assam jong ka Ribhoi district jong ka jilla Meghalaya bat jirang CNRD block bat ru hapo ka jing sanshar khadar jong ka Hima Nongspung penban ka jing kantor po jong ka sarkar Assam hagani ka than khap pot ka dangyai peteng shat klem jing perwa AA ha ka ba lasakhi ba ya ka surok ladat ban siang rong nadong shadong klem gano ka jing tuklar jong ka sarkar Meghalaya ka Khasi Hills Autonomous District Council lembat naki borsen shar jong ka Hima Nongspung ka sarkar Assam kala pensange ban pentre ya kani ka surok tangshipor hadin ka jing khlatno jong secretary ka Hima Nongspung uba Michael Warjri bad hadin ka jingwan linshop jong ka jingpang khalam covid khat khandai penban ka sarkar Assam kala shim kabu biang samanta ka kenti ban shna pendep yagani ka surok wat hapdeng ka jing persha na ka liang jong ki seng bhalang halor ka nongrim bagani ka shnong ka dei ka badangha mapo upur Assam jong ka jilla Meghalaya bad la ru manong ba ka sarkar jilla bad ka district council kimshim la shimkhia AA ban pensange yagani ka jingshna jong ka sarkar Assam yagani ka surok bat kumjo ru wat ki Hima Nongspung kamdon ktin AA ban keren wat lagani ka jaka kadang day kabahap hapo ka jingsen shar jong ka Hima Nongspung kumban supentip hangni baka jing persha ban shna yagani ka surok daga sarkar Assam kalami ru ka jing yakan at ka bajur bha haus nem arjar khat khandai ha ka ba uba Michael Warjri ubadai secretary jong ka Hima Nongspung ula yang scam ban pen ya ka jingwan shna surok jong ka sarkar Assam hapo kani ka than ka badang ha mapo upur Assam jong ka jilla Meghalaya kadahdo bakala poi put ba uba Michael Warjri ula sha thombor haki pai bhor ha ka nyotrik ubana jembang jong snem arhajar khat khandai bat nalor kata ki pai bhor kila punjulor ru ya ka yengsa jong u bat yiki jingdon jing em da ka ba wiang ding ru yiki kot kisla badon kam bat nalor kata ula ngat ru wat ha ka jingsha set along haki pulit jong ka sarkar Assam hakarta ka jinglong temen tat hadu ba unda khlat no nagani ka sla perthai hau banai leber jong usnem arhajar arpho namar ka jingban ka jingshitom hakamet nagani ka jingsha thombor lawan ting mencuau arja ka knai au banai april adi bangio ujor na usketri bala mapai do blei ba Michael Warjri ya kene ka cing pentrei ka sarkar Assam ya kene ka surok lembaga skim PMGSY te hadin ketangi nakalian juga seng adi bagi la duan jurip kadon sya ko peta ka pentrei ya kene ka surok lembaga sarkar Assam inalai kan bu ke ujor sya UCM juga di council bopek ka council bopek ka kendo siap but nakalian juga sengru kalak kentu yo kontraktor bat ega soka Assam ban persange no swa kenang wan kunti kena ya kaneka kacing mentre juga la kade ha Assam me Meghalaya te hadin ketu kan ne snem mo ka no si snem menta melabu ke jing tho sha UCM juga di council ban jubab halor kaneka jing kuturput ban kuturput Assam ramai ni surok adu mentang i bak sarkar Meghalaya lembaga ka council lembaga sarkar jilla kan simla ai kano ka jing pencaya ngi kum keseng chino f nakata kadau ka pelong ngi baginwan tax ngi bonon jurip ya kene ka benta ka ba na sateng andai lada ngini keren ya kacing keren jong kasukar jela bat jong ki nomikmat maka si konsil kiong bakane kadang dei ha ka jela Meghalaya te kelamiru kacing riura atu isnam ada kat nai aba ngi keren halo kane kapang kawa ki nakaliang ko bor jong kasuka Assam tapmi kru keram sak pakti wat usketri jong ka Hima Nongspung madin kata lah don ru kacing sya penyiarkat jong UCM Patrick Simyong oh bakil IT bakil ajet yu tahu acting sim mod acting sim ru ba kan tiu singli ula ai ngi ka assurance ko ba
yai pensenge ya kan ka jingtei man jik turput jok asam lomba kan ka surok bat kumbang ngilap entah ne bat kumbang iyo ya ka jingtep na katuk ne ki beri kujungi ngiyo jingtep ba undon bakang bat undon mono ba wan ban pencisha ya kan ka jik turput jok asam lomba kan ka surok tinang yang kaseng ngilap ya ka jing bamler ka surkar mekelya ya ka jing tok pleng jong kat sekonsil lomba siem bat nagal yang kaseng kasungu penyau apa i kum kene kabenta ka ba kasukar asam kala pendiblot kala kunturput lomba kini ki development scheme lomba kasulok henrai habang ipet sigi blok 2 no bat cha kini kamrup lamunong ketika ki langpi ki atiabari hayem kasukar asam kamsha bentai ya ki development kebuan ka jela meglian rei ka jela meglia jongi minta kaskap menti ya kene kecing kapcor lene ka kurup jong kasukar asam ini ka kejaga tenang ong ba niso penyau ba kasukar jongi le menti ke imsingi ki kamkai kam runa rusher ki kam thok kum skor pe ba la monong ki imsingi ki kam ki bam ya hak ka benda kasencar ka kada tenang yang keseng disebut nong ni perem ya kasukar MDA ni perem ya si konsil ka pemerintah ba go munsuar pat kanosin ngali kendo ya ki minong nikmat panikran ne ka bodar isu rei kim simla la ban pembek yu putusam sing halang ki balawan man pensenge dan chen ya kene ka jintei jo ka asam ngi surok ban ngintip balai ka suka asam lan ka suka mi kale ki samti pat ka suka asam ka tembor retang ka we nagali ka chona ya kamram sungi umdai bonong yartma kamram si golong bentik perman yu putusam man pencisha pentikna maka don kecing yartma kecing leton bor jong suka asam ngi habang i bat ngitip para bor ngi julet segi bor sarkar ya ki mo kom ki nomi khmat jong ka district deputy commissioner ki district council ki minister ki pepek ya ke jelang jungi andai kim sngap ya ke kecing ujor ko jungi tenrai kasulong no ulong ba karai helong kasong sa haupai ba no ban bishari kini kidung mikmat nadu ki amle MDC bat ki nong kisnong jog himanung spung kide ban kerni ai ya bakat ka jaka jungki ka kendo ko siap la wan dakhol lawan kurup la mendiri no berjela la bonong ngiso ban penram ya ki sim sejar la bonong di menteri ki hima la bonong ki darbasnong berbarai maka sokari ni la bonong bang itu ber mar kisang malang ngintip ya awan teman rai kejiwan suki hakano ke pentang ngintip mo kenrai ko bolong mentra kane kedega surok ke balik sempo lungkung ke penanam permusua akan mau awak arah jakak pra we mele badan buram jo ka jerak ko siru la kertengi kene ha assembly te ngimsim la idak bal kasokan meglia ka syikya ba kai ke bangi ngilap pentip sa sarkar te kat adu upot bangin chime ka anya kti te kamlong mo mentangin ai kene ka sarkar ba kan pisari kene tilada ka sarkar kamla ban lei ai ban yadai fu sam te ka syong ha hangi mata kum kaseng ban bisar lor kene langin le hangno ka benta ngimbu ya ka deadline ka sarkar retang ka we ngimbu ya ka jikun tu ka sarkar makan honra ya ka jikun sai makan ai ka jikun sai ya ngiu no sistong jong jela miklia mar balai ka sarkar asam kuntur potro kasuka miklia jungi menta kasong persai umban jar mo kam simkhia tenang yang keseng jingla bunong ngim ai kana ka deadline ngim berngam ya sarkar ro ndrai kane ke jinglap ku jungi kane ke jinglap ku jungi ba kasukar jungi kolong jaito kasukar jungi kolong mutlop kasukar jungi kolong arsap but ki minister jungi kolong ki bahenia ngal usla bunong ki henia tang hakapor ba ya keren ya kam duyong mo tak bunong ki kam duyong ki we ngla bunong re bani keren ni ya kene ka usopet jong ka jai benreu ubulum jong jai benreu lumba uput usam ngai ba sarkar kamari dina kaliang jungi ka seng apa pikli ka sinjam ka bangi di bensim te hadu mentang ngin patbu dalan ya sarkar ba la bunong da kino ki bentang ha bani nomor ba bun kisang palang ki lawan hang ki badang berngem mamani kini ki siru dang don mo
rak sarkar kam shim ya kecil kli man pen bai put usam kila ban shim ya kecil ki tengiru ngin ya khelak lo tamlong tengin pai ba kiwe kini andre ka isu hi jo ka chona kolong ba kadai ki isu habi dei put usam shong sarkar nak kemud ka jubab kan sayo bat ngin sai ka jubab ika bat dagino ki benta bat dagino ki nanti ngimpat ikan benta namar gejing wat ban jure kolong ba ndai mon ngaji sneng ndai mon wan yu kejat agak keno ko siap rojong kai